This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Hakajingla ban kemno ya ka khana ka barang khanreus nam karta ka bala don kti ban ot ya ki so score jongki khana kata gi artali gi jaka ka wei hamaulai nong kwar bat ka wei hamaulai nong lum ki pulet ki la yo ru ban kem ya Arngut gi Shynrang ka ba wei udeu bala dan arpolai nam karta bat wei pat arpos nam karta kini ki Arngut ki Shynrang ki degi basa marjan snong wei hajayau lan sunalien bat wei hariat samthia kat ba ka Kynthei pat ka snong ka badon hapreng sor jong ka sor Shillong ka khana khanreus nam karta ka degi bala don kti ban ot so score ha ki arli jaka kat kom gi CCTV camera ha maulai nong kwar kata ha ka khat pratrek julio arja arpusan layu I bakadon marway kat ba ha maulai nong luom ha ka arpotrek julio arja arpusan layu I bakadon bat Arngut ki Shynrang Maria Kemyaki hak arpu artarik julio arja arpusan kipulet ke maulai police station kilara ya ki Arngut ki Shynrang syayeng kasari Thep ya ka Kynthei nak jinglum jing Thep ka bala yo pediang nak telong kubur la itu bakate ka Kynthei ke badang don khanreus nam karta lahap ban ra ya ka Juvenile Justice Boards ka bala ai hukum bayaka deiban set shwa ha Juvenile home nak benta ban ai ka jingas lok bat kiwe Hakabai day pat bat ki Arngut ki Shynrang haka jing don kti bat ka jing bishar na ka jing long ka jongki lalap bagi day ki khana ki balang ngop haka jing di buat kata how drugs bat halor ka ding nong rem yakini ki Arngut lahap bandra Shah ki Rehab center haka jing sha ot ki so score ka baki ni ki laingot ki la lej ban de haka we ka dukan snack siar ka badon ha mau ba ka bat tip kerteng kum ka new Oscar Jewelers shop ki pulet ki la kurup no Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka Shah plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya